Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ka Khasi Students Union South West Khasi Hills District mynta ka sngi da ka jingsngewkhia ka la leit ban ïakynduh ïa u Medical Superintendent jong ka Civil Hospital Mawkyrwat ban pan jingshai halor ka jingdkoh ka jingtreikam hapoh ka jaka sumar namar bym biang ka bording elektrik. Ïa kane la lam khmat da u Bah Poldip Tongwah, Sports Secretary jong ka KSU South West Khasi Hills District, u Bah Plus Borlin Kharjahrin, Environment and Cultural Secretary, lem bad kiwei de ki para dkhot. U Dr. W Sutnga, Medical Superintendent jong ka Civil Hospital Mawkyrwat ruh, u la pynsngew ba halor ka jingbymbiang jong ka bording, u la pyntip sha ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited, hynrei haduh mynta ym pat lah ban leh ei ei. U la kular ba mynta ka sngi yn sa shim khia bad pynbiang ïa ka jingdonkam baroh. Ngi ïohi ba ka light hi tang shu lip hangne hospital ruh kam don shuh. Te ba buh jingeh ïa ki paidbah ki nongpang ki ud. Hadien ba ngi ïakynduh ïa u MS jong kane ka shispah jingthiah, leh ban ïakren. Bad kaei kaba na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ban pynshai ka long ba ngi dawa na u MS ba u dei ban bud dien ïa kaei kaba ka seng ka la leit ban dawa ka snem kaba la dep ïa i minister ban pynbiang ki generator. Khamtam eh ha kaba lip light kan buh jingeh ïa ki bun ki bynta kiba dei bad kane ka hospital. Te na ka liang jong u MS u ong ba ngi la seng bud dien hi, hynrei haduh mynta kam pat leh ei ei. Te ngi kyntu na ka liang jong ngi lyngba kane ka tyrwa ba i minister ba dei peit in charge ïa kane ka bynta i dei ban shim khia. Nangta ngi kyntu ruh ïa u MLA, local MLA jong ngi ba u dei ban shim khia lem ïa kane ka bynta. Namar ba ngi ïohsngew na MS ba na ngi ïoh jingtip ruh ba na ka liang jong u local MLA don jingthmu ban wanrah ruh ïa ka nursing college shane shapoh South West. Te ngi shu ong ba haba ngi peit ïa kane ka hospital kam don jingmut ban wanrah ïa kata ka nursing college lada kane ka hospital kam pat bit kam pat biang. Te ngi kyntu ba lada u don kata ka mynsiem ban wanrah ïa ka development, hooid kata ka long kaba sngewtynnat ïa ka jingthmu jong u MLA. Te hynrei ngi kyntu ba la kumno kumno pynbiang shuwa ïa kane ka hospital hangne. Khnang ba lada ngi wanrah ïa kita kan long ka jingmyntoi na bynta ka dong ka thaiñ, ki samla pule ruh kin ïoh ban pule hangta bad ban ïoh ki kam ki jam hadien habud. Bad kan long ruh ka, lehse ka lawei kaba thymmai na bynta ki samla jong ka dong ka thaiñ. Te hynrei ïa mynta ngi kyntu bad ngi kyrpad eh ba dei ban pynbiang shuwa ïa ka light. Namar hooid kumba ngi ïohi tang shu wan ka lyer, tang shu slap la lip light. Te lada kim don ki generators kiba biang na ka hospital, kiba bun ki bynta ha kaba ïadei bad ki ward kiba pher bapher hangne, ka long ka shibun. Bad khamtam ki nongpang ruh ki long, kim long kiba shngaiñ mo namar ka jingdum, ki sngew lynga, ki sngew, ngi donkam khamtam eh kane ka por kaba ngi kyntu ka long hapta ka light hi. U local MLA don jingthmu ban wanrah ruh ïa ka nursing college shane shapoh South West. Te ngi shu ong ba haba ngi peit ïa kane ka hospital kam don jingmut ban wanrah ïa kata ka nursing college lada kane ka hospital kam pat bit kam pat biang. Te ngi kyntu ba lada u don kata ka mynsiem ban wanrah ïa ka development, hooid kata ka long kaba sngewtynnat ïa ka jingthmu jong u MLA. Te hynrei ngi kyntu ba la kumno kumno pynbiang shuwa ïa kane ka hospital hangne. Khnang ba lada ngi wanrah ïa kita kan long ka jingmyntoi na bynta ka dong ka thaiñ, ki samla pule ruh kin ïoh ban pule hangta bad ban ïoh ki kam ki jam hadien habud. Bad kan long ruh ka, lehse ka lawei kaba thymmai na bynta ki samla jong ka dong ka thaiñ. Te hynrei ïa mynta ngi kyntu bad ngi kyrpad eh ba dei ban pynbiang shuwa ïa ka light. Namar hooid kumba ngi ïohi tang shu wan ka lyer, tang shu slap la lip light. Te lada kim don ki generators kiba biang na ka hospital, kiba bun ki bynta ha kaba ïadei bad ki ward kiba pher bapher hangne, ka long ka shibun. Bad khamtam ki nongpang ruh ki long, kim long kiba shngaiñ mo namar ka jingdum, ki sngew lynga, ki sngew, ngi donkam khamtam eh kane ka por kaba ngi kyntu ka long hapta ka light hi, tang kata hi. To hadien ba na ka liang jong ngi ka seng la wan jurip hangne ha Civil Hospital. Te ngi lap ruh ïa katto katne ki dak sien kiba na ka liang jong ki paidbah lah ban ong ba kim ai kata ka jingtreilang bad kane ka hospital. Te ngi shu kwah ban kyntu ïa ki paidbah baroh ba haba ki wan ban thiah pang hangne, kyrpad kaba khamtam kito kiba ap kiba pang, sngewbha ba kin ai ka jingtreilang bad kane ka hospital. Kata ka long ba kin leh khuid leh suba, namar kumba ngi lap mynne ha ki jaka, kumba ki jaka paikhana, ha ki jaka ba pynkhuid khlieng ïa ki tiar, ka don ka jingleh torti, ka jingleh jakhlia jong kine kiba wan ap ïa kine pang. Te kumta na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ban kyntu ba ban wanrah ïa ka jingkhuid jingsuba bad ïa ka jingkoit jingkhiah hapoh jong kane ka hospital. Ka donkam ruh ki paidbah baroh ba kin ai ka jingtreilang, kata ka long ban leh khuid leh suba. Khnang ba kan ym wanrah kano kano ka jing, kan ym wanrah ïa kiwei pat de ki jingpang ha kaba dei ryngkat bad kine ki nongthiah pang kiba don ha kane ka hospital. Na ka liang jong ngi hadien ba ngi la ïoh ban ïakren bad u MS te ha kaba ïadei bad ka light. Te na ka liang jong u la pynpaw ba ki la shim khia bha ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Te hynrei kawei ka daw ka long ba na ka liang jong ka MeECL, se ki nongtip ki nongtrei jong ka MeECL kim shim khia ne ki leh kumno, namar ba na ka liang MS u ong la dep pyntip. Te hynrei haduh mynta ka light kam pat meh, ki la ai daw ba lada ai kata ka ding ha hospital ruh kin jat. Te jingshisha ki la dei ban shim khia ba kin peit bha nangno lehse ka dei ka daw kaba pynlong ka jingduh ïa kane ka light. Te na ka liang MS u ong ba u la kular ba lehse kane ka sngi mynta ka la ïoh ïa ka light. Te kata ka dei ka jingkynduh ka jong u MS. Leh ban ïakynduh ruh iwei i longkmie iba la ud na ka daw jong ka iba wan ap ïa i khun bad i blit. Te tang na ka daw ka jingbym don light naduh mynshisngi, mynta i la hap ban kit sha Shillong. Te kane ka long kaei kaei kaba sngewdiaw na ka liang jong ngi ka seng. Namar ba ka dei tang na ka daw jong ka light kaba ngi la kynduh ïa u MS ruh, ïa u baroh ka dei hi na ka light. Te na kata ka daw ngi shim khia bad ngi kyntu ïa naduh i minister ba dei u Bor Bahalor ba in sngewbha ban shim khia ïa kane ka bynta, ban pynmih pynbiang ïa ki generator kiba biang na bynta kane ka hospital.